Ka Swachh Bharat Mission Ribhoi District menta kasngi galak penlong biang ban ai ya kejing hikai ya kirkom pentuj ki banom khta ya kejing sbo jong ka khendau ka bolong ru ha kaju ka por ban pen sbo ya ka khendau ka bala don lupa bat ban pen ki im biang ya ka sbo ha ka khendau ya gane ka program la penlong ha ka senong kuinain ka bahap apo ka umling CNR di blok ka bala penlong ha ka jing don lang jong ki nong ilam senong ki long kemi ki khun samla bat banwan ngap ru ya ka awareness program ban hikai halor ka rukom banom penjot ya ka khendau khamtam ban bread pathar ya ki plastik bat ru ban penon kam ya ki jaka bread nyut hakar kom ka badai ki ban long kelanti ban yo priang ya ka jingko jingkhia lawan ban ya simbentaru dau ba Mark West Khar Kongor ubadeu chief project manager ka Swachh Bharat Mission ka jela ubalong ru ha ka ju ka por kum ustit consultant ka Swachh Bharat Mission ya kene ka jing penlong ya kene ka program ha ka senong kuinain ikong bahunti basayo moy ibadai block coordinator jong ko umling CNR di block ha ka jinge penbailang bat urang ba senong ka senong kuinain uba bhastar lengdo rengkat ru bat kipat ba jong kete ka senong kuinain kilaya hikai ban sena bat ru ban pendep ya kawai ke jaka pentuj jabo kabami na jaka saitiar bat ha kene ka kom pentuj ke jabo kamla bantuj hanala henry kanyat tang ka bat sam syaka khendo lawan ru ban yasim benta da kinong tre jong ka Swachh Bharat Mission Ribhoi District bakentup yai kong Alvarin Shangpliang ibere district coordinator jong Ribhoi District bat kiwai yang itu dibentak nak ni ke program membentak kasih ke bah kini kenhuan ke Swachh Bharat kila penbek ni ke blok akan ke senong di siam se senong kuinain ringkat pakai jingdon jang orang bah senong bat imam bah jang siam ni ke bentak pan thung yu dieng ringkat barok ki dan hang ni ki ban sia sim dalam tum kadap jang kacing kesyang jang ni ban wan ra ya kajing KM yang jangka marian nambah kajing don jong kidien bagi siap ba kalong si bentan ka bentar mungkin dipromote ya kata kajing M yang jangka marian mo kumbang ngong ya bat cinta ka ditang jadi kajing tung dia mo te in thong mo plastik Wah, ngapain ibarat dia loh? Wah, local artist. Perhatian deh. Ban rak itu yang ada kencing dan jadi plastik. Idon
nong ke ku ni ka ta ki ro ki ka lo sen ku ni ang bagian lai ya ke jing pang ba ha ru kon leng ba ka jing le ka chung ni ka jing le ku ka chung ni ka jing su ma ka chung ni na ke ban ta ki sen ku ni ki ba po a ni shong ka thao